Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki nongïew kiba ju shong ha madan football Sawmer, Upper Shillong, ki la rai ban ym leit shong dukan shuh ha kane ka jaka, namar kim lah ban die ïa ki jhur, ki soh ki pai, ka doh bad kiwei ki mar ki mata. Ka daw ka long ba kane ka jaka ka long kaba ktieh bad kham pajih na ka surok bah bad ba duna ki nongthied ki nongpet. Ha ka jingïakren jong ka Batesi TV bad ki nongdie dukan harud surok ha Sawmer, ki la ong ba ban ïa kaba leit shong biang ha madan football kan bha ban shong beit ha ïing, namar lada ym lah ban die ki hap bret noh ïa ki jhur bad ym lah ban kamai jakpoh. Ki la kyntu ïa ka sorkar ba kan ailad ïa ki ban shong harud surok khamtam ha Sawmer, ka jaka ba long shngaiñ ïa ki haba ki shong ha lyndet jong ki jingker kiba la biang bha ïa ki paidbah ba kin wan thied jingthied, namar ka pahuh ruh ka jaka ïeng kali. Haba ïakren bad u rangbah shnong ka Sawmer, u Bah Morris Shabong, u la ïathuh ba ka shnong ka hap ban ai jaka harud surok namar ki nongdie kim lah ban pynïaid ïew ïa ki mar ki mata, bad ruh ba ka madan ka ktieh mynta ba dei ka por slap. Naduh mynno kong phi shong dukan hangne? Naduh mynno? Mynshuwa shong hapoh? Lei ka miat ka ïew hapoh? Ka miat da shapoh da. Mynta hangne ka long kumno ïa? Hangne ka biang. Ki thied mynno, ba na ei ka thied? Jhur. Shapoh. Lei ka miat ka ïew hapoh? Ka miat da shapoh da. Mynta hangne ka long kumno ïa? Hangne ka biang. Ki thied mynno, ba na ei ka thied? Jhur. Ni. Ki thied na station. Em, kiba ïaid kali ki, kine ki surok bah ki ïa. Mut shithi mynta ba thied shapoh madan. Katno sngi ki shong hapoh? Hapoh, la shong la taïew na. Ta phi hap kiew noh hangne? Ya. Kiew noh hangne ban shong in. Mynta naduh ba sdang ka lockdown kein. Phi die hangne hi ne? Baroh shi katta te ngi die hangtei hapoh madan. Te mynta ngi ïarah noh shane namar ba ka ktieh palat hi. Ki bun ba thied, ïa hiar paidbah ba thied hangtei hapoh. Shi sharum te kim don phi ba wan hiar namar ba ktieh palat te. Nang ktieh slap hi te kim don, sa ma ngi mynshong thied ka um suda phi ym long te ban ïa die, ym long ban ïa ïeng hi te mynta. La ïoh bor shnong, u ai shong sha ïing ïing ne kan. Haduh katno baje phi shong? Ngi sdang naduh kumba pyllait ka sorkar hi naduh 9 baje hi. Ngi shong. Mynta la biang ka ïew ne? Hangne te ka biang. Mano mano ba wan thied? Ïa bun phi ba na. Ki bun kiba na poh Mawprem, ki na Son na poh. Ma ka jan surok. Ki bun ke. Ba jan surok. Ba. Shu wan ki shu thied ki ïaleh dang ki suk te, dang ki tu. Phi sah ai phi? Ngi sah hangne poh Sawmer hi. Ki don kiba na Sawmer, ki don na poh Nulka, ki don na poh Laimer, dang. Long la ïa ai lang kan. Ki ka ki shong. Ka biang kane ka ïew sa pul jong phi? Kam da biang. Ha? Kam da biang. Kam da biang, da thied. Dei kait. Mo shapoh ruh ym don ba thied, shane ruh ym don ba thied. Te phi leh kumno ba ym don ba thied mynta? Don te don hi te ym da bun. Da bun. Ka long kumno phi die hangne, die doh hangne ka biang? Sha mula mula ba hangne. Mynshuwa phi die hi? Ngi die shapoh. Ba shapoh la ïoh hangne tang la kham phet eh. Shapoh phi die katno kilo to shapoh? Shapoh te ïa die 10 kilo, shane tang lad eh, 10, 15 tang. Duna briew shapoh? Shapoh kham duna namar ba ka ktieh. Katno mynta da sniang shi kilo? Ha? Katno shi kilo? Mynta te ngi la ïa die 320. La ïoh sniang shnong ka ken. Ngi sniang nabar. Sah eh? Sah pynthor sa me ni. Ki man ka sngi phi lah ban die lut? Man ka sngi phi. Ban ai ki ban thied doh? Na ngi ïoh na nang shnong ka ba ngi ïoh ngi thied nang shnong ka ken. Ki ban thied. Ki ban thied. Kat na ba ïoh ka ngi thied na Sawmer, Sanmer, ta ka. Em ki ban thied ïa phi de, ban thied doh. Ta ka long ïa kit te kaba dang ïa nang shnong ïa kit nang shnong. Ïa ka long mynta hi. Ni sa mynnin phi buh ne phi bali ym lah die no? Ym lah die kein mynnin bym don ïew. Tang mynnin ne ni sngi baroh ym don ïew. Tang mynnin hangne sngi te ki biang ki ïew. Biang ki ïew. Phi die ïa u hangne? Nga shu buh kai kine ma mala ki jhur. Mynta sngi te kham lut leit thied jhur ba. Na wan ong pulit mynta te. Pulit ym shah shong hangne? Ong kumno? Wan hap ïa hiar shapoh, tang shapoh ba kti te. Ym don wan thied shapoh. 1 kilo ruh ym ïa die te. Ba kti palat briew ym ïa wan thied. Na hangne te nong noi nang ïa die hi kein. Ong kumno pulit lano lano hap shong noh? Kha te pha mynta sngi. Phi leh kumno? Lada ong pulit shong hapoh, shong biang ne phi leh shong ha ïing? Ni ba nong shapoh te ba ban nai shong shuh toi re. Bym die te. Sa mynnin ïoh ai ba sa mynnin? Sa mynnin? Sa mynnin ïoh ai? Tip ngi shu ïa thied na ko. Jingmut pran nangto ta. Oh, kini ki soh ki. Ïa baroh phi ïoh ai, thied ai. Shu ïa thied nangto ta. Kondi hangne. Sa mynnin kano 1 kilo? Ïa die 160. 1 kilo. Ïa bun ba thied. Ïa biang hi. Ki kait pat. Kait mynta kat, kiba 150, ba 130, 180, kat kat ki jingheh ki kait. Ki tung ruh phi die lang ma? Tung ruh ïa die ma la. Biang kiba thied tung. Tung tung mynshuwa u ïaid mynta pat kham suki ka die. Ki briew ki la duna bam dok tung. La duna mynta. Mynshuwa te dang nyngkong te imat bym pat ïoh doh ki. Oh. Kham ïaid. Mynta pat. La pang doh. Te mynshuwa phi die to hapoh phi ong. Phi kham die. Mynshuwa ïa shong hangne madan. Madan. Te ka long kumno? Te naduh katu ka daw ba slap than. Sa ka kti em. Ki nongwan ruh ki la duna. Ka daw ka. Ngi pan noh na hangne hajrong. Te ka sorkar ka shah ban shong phi hangne? Pulit ïa. Tip te. Pynong ïa. Ki bun thied ki bun hangne. Hooid, bun thied long ki kham bun ki kali hi. Te lada ka sorkar, pulit ki ong ban shong noh te madan phin leh kumno? Ngi jynjar ban ong shong madan te la hap ïa. Peit da kumwei pat. Kumwei pat. Shong madan te ka lang um khamtam jaka phlang lei ka long um kret kret. Oh, jynjar. Ka long kumno ka ïew dohkha mynta hangne, naduh ka phi die hangne? Shane te ngi dang ïa im, ngi dang ïa lait boi sngi spah spah la. Tang shi spah dei die kai 1 kilo sngi tang ka bai leit bai wan ruh mih. Phi die hangne shnong? Hooid, ne hapoh Lanka. Balei phi wan die hangne, ki bun kiba die shatei shalom? Shatei ym ïoh jaka shuh, shatei shalom. La bun ba ïadap briew. Kano 1 kilo mynta dohkha? Te die 240, 250. Dei kiba ïaid ba ïeng kiba thied dohkha ne kiba wan hangne na dong? Kine ba wan rah beit na ïew. Em, kiba wan thied. Oh, kiba wan thied, kiba don pat ba kiba ïa wan surok em. Te ka sorkar ka ong shah ban shong hangne, ka kwah ban shong biang ka madan. Leh kumno? Mo shatei shapoh dang sum em ra. Shong shatei shapoh. Hangne biang ba jaka parking kali ka la don. Ki briew ba ïaid ba ïeng ruh ki la ïohi da. Long ki la ïohi ki la thied. Shatei shapoh te kin hiar thied kai tang dohkha 1 kilo, jhur ki soh ai ruh. Ayu ma. Sohkynphor ne ïoh i bang ha. Te shi thied lang la ïew ba thied. Kano wei Sohkynphor? Ne ba 250, ne ba 200. Ka ïaid ka ïew ka Sohkynphor. Biang ne. Da buh slem ka long kumno? Da buh slem te ym long re la 2 sngi 3 sngi te long. La slem ka shong dukan ne? La don hi trai shi bra duna ïa ne. Shong shi shapoh. Ym lah dih re kan shapoh, shi bret, shi bret, shi bret. Ni ki apur don ka sngi ba dih ta 1 kilo don ka sngi bym dih ei ruh. Tang bai kali bang ym lah dih. Te mynta pat de ka long kumno hangne jrong? Ne te na kham lut tang i pla sah shyndong la lut. Te da ngi sah kra sah kham sah pat long lait poroi te na pla. Shatei shapoh te ngi shu ai bam kane khun ym lah bam shuh re. Mar la sah bun mar shynduk shynduk sah te pla shynduk sah ba shynduk hi. Ki ong ba ki pulit ki la Wan ong ïa phi ban ym shah ne? Ki la wan ong ka nga ong da lah ba lah te ong ka shah lak ne te dang man ïa ka ïa li bla sha ki mynta por kumba jaka lai. Ki ong kumno? Ong mynnin ïa shong noh sha shapoh mo nga ong, ni nang ong ka jingmut te mo ngam ju kumlien te ngan ong kumno ka ngam nang ong re. Ïa la phah magistrate ban shong sha shapoh. Te nga ong ym lah dei te ma nga la kren ïa ka khmat jong pulit nga ong ym lah dei ma shong sha shapoh te. Shong ar taïew phi da slap lei da ka um suda beit. Ym lah te ban ïaid. Briew ba dang ïa ba dei ruh da ka um suda beit. Te kaei ka jingkyntu jong phi ïa ka sorkar lyngba kane ka? Ong ba kan shah lang kan mynta kan dang don ka lockdown ngi shong ne. Ba kumne ngi la ïa shong ne te ngi kwah ngi shong ne ka. Ka pynwit sha seh kali ba ki ïa ki ïeng ne? Tip seh ma peit kali ruh kumba wit shuh de teng teng da la don kali wei artylli tu da ïeng pun hi de kali ruh. Teng teng lei don kumba lynter lei peit lang hi ka. Ba bun kali ruh ki la ong. Ngi kum ki nongpynïaid shnong, ngi ïohi ïa ka jingshitom ba kine ki nongdie ba ki shong hangne hapoh ka madan namar ba teng teng ka sih mynta ka dei ka por slap. Kane ka madan teng teng kam rkhiang. Te teng teng ka don ki jaka kiba long ktieh, ki jhieh, ka jynjar ïa ki te ki wan kyrpad ïa ngi ba ngi kin ïa shong noh hangne hajrong. Te ngi ruh ngi la ïa peit ïa kane ka jaka. Ngi sngew dei ba ngi sngewsynei na bynta ka jong ki. Namar ba mynta ha kane ka por ba dang sdang ki la poi kumba 74 tylli ki dukan. Te ki la ïa bun hangne, te bun ki nongdie ruh, ki shem jynjar ba ki shong ha ki dukan ki jong ki namar ka jingktieh, ka jingslap man la ka por. Te wat ki nongthied ruh ba kin hiar shathie ki kham salia. Te ka jingkyrpad ki jong ki te ngi sngewdei ïa kata, ngi sngewsynei ïa ki. Te ngi la shu ïa peit na ka liang jong ka shnong bad ngi ïa pynkhuid noh ïa kane ka jaka kaba lait khyndiat ba ki don kine ki railing ba kan ym ktah ei ei ïa kane ka surok. Te ngi la shah ïa ki. Te hadien kata ki la ïa shong te hangne te ka jingdie jingthied jong ki ruh ka la kham i, ka la ïaid, ka la don jingim na bynta ka jong ki, te ngi sngewsynei. Bad bun ka na pdeng jong kine pat ki ïoh kham shadien kim kwah. Ki leh ban phet noh ban shong sha kiti ki rud surok. Hynrei naduh ba sdang hi ka jingmut jong ka sorkar bad ki nongpynïaid ka long ba ïa baroh kine kiba shong hapoh ki highway kin wanrah lut naduh Laimer, Laimer Shiteng bad Sawmer, Sawmer Shiteng kin shong ha kine ki madan. Namar ba ki ban lait na ki jingmynsaw ki jingma ba shong hapoh ki rud surok. Hynrei ka sorkar ka la pyrkhat ïa kaba bha bad ngi bad ki nongkitkam jong ka shnong ngi la ïa pyrkhat ïa kata. Te ngi la wanrah hangne, hynrei na kata ka daw jong ka jingktieh kaei, te ki briew kim kwah ban shong ha kane madan. Te bun na pdeng jong ki ki phet biang sha ki rud surok. Te ka long kaba eh namar ba ka liang ka sorkar ruh teng teng kam lah ban shim man la ka por ïa kito kiba shong hapoh ki rud surok. Te ka long kaba ma teng teng kumba sha kren ki shong hapoh ki footpath. Te ka eh ïa ka sorkar ruh bad ki nongpeit jong ki ban pynbeit ïa kane. Te na pdeng jong kine ki don tang khyndiat kiba shong ha kine ki hangne hapoh Sawmer. Te bad bun na pdeng jong ki ki la phet shathie biang shapoh Laimer Shiteng ban shong ha ki roadside. Ïa kata ngim lah lei ei namar kane ka dei ka kam jong u paidbah lane nongshong dukan. Te ngi kum ki rangbah shnong ngi shu pynpeit tang khyndiat ïa jaka hangne ba kin ïa shong khnang ba kin ïa im. Bad nga ïohi katkum ka jingïohi ka jong nga ka long ba phi i na kane ka lockdown bun ki briew ki shu ïa tur kat shaba im ja kumba sha kren. Namar ba ka jingbylla jong ki kam bit kam biang. Te bun na pdeng jong ki kiba shu bylla ruh ki shu ïa long noh ki nongdie dukan. Te kata ka dei ka jingeh ba nga ïohi. Te mynta khyndiat ka ki nongdie dukan hangne ruh ki la kham duna. Namar ba ki nongbylla kham bun na ki mynta ki la ïoh ïa ka jingbylla. Te ki la leit sha ka jingbylla. Te mynta kane ka jingdie ha kine ki dukan ruh ka la nang duna. Ki la kham duna ki nongdie namar ba ki la ïoh ban ïa bylla. Te ka jingïohi ka jong nga bun ki, ka jingim jong ngi ki Khasi ngi ïohi tang shisien ba ka ïaid kawei ka dukan ki ïa ñiom beit ïa kajuh ka dukan. Te ka eh bha namar ka business kam dei ban long kumta. Te ngi dang duna bha ïa kane ka ban ïa ïaid ïa ka kam business. Namar ngi tang shu ïohi ba kane ka dukan dohkha ka ïaid bun sha die ïa die beit ïa ka dohkha, kim pyrshang da kawei kawei. Ïa ba ïa jhur ki die beit tang ïa u jhur. Te kane ka dei kaba eh, te nga peit bun na pdeng jong ki ka eh namar ba kim sngewthuh, namar ki wan beit na ka jingbylla jong ki, ki sdang ïa kine ki dukan. Te ka dei na kata ka daw namar ba pli ki hap ban tur hi ïa ban ïoh ïa ka jaka poh ba shah kren ban pynim ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Em, namar ka jingshisha ngi khlem ïa ïoh namar ba ha kane ka por namar ngi dei ma ngi hi ba peit, ba ngi peit. Ngi peit namar ba tang ba kan don ka jaka parking. Bad kawei ba ki nongshong dukan ruh kan don ka bym don jingma ïa ki. Namar ka la kham jngai na ka surok ba te ngi la peit ba i dei namar ba ngin shu pynshong hapoh madan. Ngi isynei ïa ki. Namar ngi isynei hi ba pli kin shu shong kumno shi thied. Bad ka jingmut ka jong ngi na ka liang jong ki nongpynïaid shnong, ngi la pyrkhat lada kane ka lockdown ka dang ïaid kumne bad kine ki nongdie ki dang don, te ngin sa peit ïa kine ki bnai ki ban wan ba ngin pynshong biang ïa ki sha ki sha madan lada kam slap bad ïa ki baroh ki kali kiba kwah ban thied pat ngin sa ai ka parking hangtei ha madan hi. Ki lah ban leit rung shatei. Namar mynta ba slap te kaei hi, namar ba ka long op hangne sa ba ka ktieh. Lada ki ai rung ki kali shatei kan disturb bad ka lah ban sahkut. Ka jynjar ïa kata. Te nga por tlang te ngin sa peit pat kumno ba ngin pynïaid ïa kine ki dukan ba ngin peit. Kumba ka dukan ei mynta ki la shong shane? Mynta nga sarai hangne ki la don sa tang 30 ei sarai. Namar ba bun ki la ïeh, don kiba la leit biang sha ki jaka kiba rim, sha Laimer Shiteng, sha ki Laimer, sha ki rud surok jong ki, jong ka highway. Ïa sha shaneng phi la pynkhuid kane ka lain hi, balei phi sangeh noh? Namar ba mynta ha kane ngi la pyrkhat ba ngin ai kham shatei shaneng te bun ki la pynkhuid hi na ka liang jong ki nongshong dukan. Hynrei ngam i long ka, kam long safety na bynta jong ki. Lada phi pynïeng ïa ka kali kan disturb ïa ki kali, bad kaba ar ka long ba wat ki nongthied kan don ka jingma. Te ngam shah ïa ki namar ba ka la jan eh bad ka surok. Te ngim shym shah shuh ïa ki kham shatei namar kam don ka jaka parking. Kine ki nongshong dukan ki ong ba, kine ki nongshong dukan ki ong ba lada phi rah biang ïa ki sha madan kim treh shuh ban shong. Te kaei ka jingong jong phi? Em, ka sorkar pat. Phi lada phi kylli beit ïa ki nongshong dukan te kin jubab beit ïa kata. Hynrei ngi kum ki nongpynïaid pat ngi hap peit kein. Namar kane ka suiñ bneng kumba shah kren ngim kwah hi ïa ki ba kin shong shatei. Da la dei ka por ba, por slang kam slap shuh, kata ka madan kam don jingktieh, kan ym disturb ïano ïano. Bad ki kali ruh ki lah ban ngin buh la ka, ba kin leit parking ha kata kaba hapoh madan hi. Bad kin park hangtei kin thied ïa ki jingthied. Ka dei tang kata namar ba mynta tang kam long ban leh kumta. Namar ba ka por slap ka ktieh. Te ki ong ba ka pynwit bha ïa ki nongdie dukan namar ba ki don kiba ïeng kali ruh hangne khmat. Oh, ïa kane namar ba ngi don barabor ki volunteer. Da hadien hadien ngi i ba bapli kim lah hi ba kin don ki volunteer man la ka por. Te nga la peit namar ba ki dukan ruh kaei ba ngin tax ïa ki. Ba ngin pan lane 5 tyngka lane 10 tyngka. Teng teng bapli kin ïadei eh katno. Te ngi sngewsynei na bynta jong ki. Te ki volunteer bapli ba kin shu volunteer kumto ka dei kaba eh ïa ki namar ba teng teng ki ïa leit bylla, te mynta bun ki la ïa leit bylla, ki la ïa ïoh bylla, ki ïa trei ïa ka shispah sngi ruh bun kiba leit ïa kato. Te dei na kata ka daw ki volunteer ki la duna bha, tang iwei ar tylli i dong ba wan ban ïarap ban peit. Te dei na kata ka daw ba teng teng nga ju ong ïa kine ki nongshong dukan ba ki kali kiba phim wan ym dei ban pynïeng hangne namar ki nongthied kin ym ïoh lad ban park ïa ki kali. Te nga la ong ïa ki ba kin park noh kham hangtei haneng. Namar ka don ka jaka parking na bynta ki nongdie. Hynrei bun ka long kaba eh ïa ki paidbah. Mynta ki kohnguh na shai la long kumjuh. Ka long kumba ngi beh ïa ki blang, teng teng blang wan biang sha kajuh. Phi ka eh ba ki briew namar ki kim sngewthuh ïa kaei kaba ngi kren, teng teng la ong ban ym ïa lum than ruh, ban ïa jngai khyndiat ïa dukan, hynrei ïa bsuh hi ban ïa khim ban kwah ban ïa ïoh hi hapoh ka roadside. Lei tang kata.